kata ka jing thrang ya ka banwan ra ya ka jingla ha ka ni ka imlang ka salang ka jungi te hau at ko si baisari ki iklat no shikenta ai shwaben klat no ngadang shudep ye phone bari ngadang phone i ngadang ong i petsa kidon gi ba ilaya kular ha manifesto hakatu ka election manifesto bengilabu ikwa ngakwa beri kedua yapi yang abangin pet na peleng gitu kita kimat gibang ila klei sopai ba kat no teling ila de penra kat no teling ila de pen prisno hak sarkar India bahkan no telipat kidang sakut isari ong to ka biha kata bangin ya kendu iyong bangin ni kendu pat afulai cerik kata kamut hakasi mandi kebanwan ya kabangin pet ya kita kimat kibang ila bu ya kabang ngidang sateng kabang nyimpala ban pendet ya kaban ra ban prinsngau ca sarkar India Henry kei ke bajia kalong ba hakatu ko singi ka khandai tere isari ki ya klap no ngamse poi perkhat bakata ka jing ya keren ya kata ka election manifesto kai ki badang sateng kan ha penban ha kata ka terpeng ke jonga ya ka parti ka libet ya kapan jit pada prinsngau ha ya kapan don kam ya kapan yale ya kani kabai election hoi kemo ong ipi ngam don ji samin shwa kata kapan sim ban kwa ban yale election ngadon ta kata kapan sim ban sakri kai ke bang aku abon ong ngene ke janmit kalong ba kumba isari ki brolong unong hikai jonga isari ki ilahi kaya ga nadu snem kha khandai spa khandai khandai ilahi kaya snem arajar ban snem arajari wei ban ulong ru unong pek ha ga banga syong hostel men syo hani hu ha snem arajar san arjandri kai ke banga ku abon ong kolong ba kum khuna school jungi kum unong board jungi bat kum uta ba join sya ka politics ha ka jingi sya tang ban jarap i ban kersyan i nga ay taka jingkular siya pi ya kabangan but din ya ka dincak ke jong i ya ka nuksa ka ba i ilabo pari ka ka ba ilahi kay na nadu por bangadang kena but hadu kapor bangadon haka voice of the people party teng kum uta ubri kum uta usamla uban simtipat ya kata ka lingkor ka ba isari ki eno syadin kalong bangin tray ya ke jing snowet mintre dak ka bensim ke jingkit kle ke bensim ban kit khia na ka benta ka roi ka par na ka benta ka jingbha jong ke imlang ka salang pan na ka benta ka jingbha jong ki pai ba ki jongi habang apai ya ke jinglong jingman ka jalla ka jongi ka wei ke banga set ong ka wei na ki benta ka ba kada ta yanga habang apit jika imlang ka salang baka penlong yang aben sngau khia kadai kata ka kot ke khia ka ba isari ki isat kren ka ba ka wei pat ka benta ka ba i isat kren kadai ka jing ka puli ka puthi kini ki artli kimat ki ba manga ber isari ki ni saya philiu jingmut na ka wei ka por sa ka wei pat bat kumba ka kothari commission Haus nama kandai spa adin husau ka kren kum ni gong bagi ka lawai jong kari India la sanjur haki kamra kelas ka juru ka bang aku abanong ka lawai jong kani kisnong thang ma hang ni ka lawai jong ka jalla ka jongi ka lawai jong ka imlang ka salang ka jongi la sanjur ya ka haki kamra kelas nomor dei haki kamra kelas dei bangi penwandur ya kar kum im ya kar kum perkhat ya kan lawai jong ki khun ki jongi bergawai ka ba isari ki sat sngau khia haka jing em ke jongi ber ka ba isat ya share dan isat ya keren bat nga ka dai sepang kata ka bang yong ka jing ko ke jing khia yong ipang ka mensin ber ka ni ka dai ka weru ka ba ngaru ngaja share bat i ber ka ka ba ngasai ong ba ka jingket ka ba khia tam haka jing em jong ki pai ba kadai
ke jingnang jing start bat ke kuat ke kia na lor kata ke dairu akam riang bat kiwe pat kilat ke bagi pai ba kinyo bentrai ban kata kadai ke kamram ke baka sorkar kadai ban le bat dia kaning ya ha ban pensngau ya ka ha ke sorkar la kalong ha sorkar jilla lani ha sorkar India ru bagi day ban pensngau nakapor sa kapor but habang yung pensngau balay na marbangi kung Voice of the People Party ngim patyo bat ya ulakam sensyar hakan ka jela ka jungi kamtam na marbalay bang kren ni kani habi yang kren ni ka health lagi ka jingkot jingkia bat education kini gi benta ka baka sorkar jela ka don shibon ka jingket kre na mar ka day gi subject ka bahap ha ka sorkar jela tinata kada aku malakren iba cross kay kabangi don kam kalong ba om tang na bentakan ni by election Henry House nem arajar afu praru pai ba tetapi kuah manwanra asya ka jingkela jit ya ka Voice of the People Party pen scam ya ka Voice of the People Party nadu menta war ai baka jingmut jing perkhak jong pi kan ki sani satai pen dikena baka jingmut jing perkhak jong pi kan scam ha ka Voice of the People Party ka Voice of the People Party ka kuah ban ai ta ka jing sanchar ka ba hok na ka benta jong pai ba